Ka jingleh niam leh rukom jong u paid ka briew Hynñiewtrep ka ïathuh shai ïa ka jinglong kyrpang jong khun Khasi bad ka dei ka kamram jong khun u hajar ban pynneh pynsah ïa ki riti ki dustur u paid ka briew Hynñiewtrep. Lada ngi kren halor ka jingleh niam mynta ka kynti na ka liang u kynjat shai u la ïoh ban sakhi ïa ka jingleh niam jong ka Raid Mylliem kaba ju long shisien ha ka shi snem na ka bynta hynriew sngi. Ki don ar bynta ha kane ka jingleh niam, kawei ka dei kaba ju pynlong ha u bnai Jymmang bad kawei ka dei ka jingleh niam ha u bnai Risaw. Ïa ka jingleh niam ba la pynlong ha u bnai Jymmang la pynlong na ka bynta hynriew sngi kaba kynthup ïa ka nguh ka dem ïa ka lei long raid kaba la pynlong ha ka shnong Mawnarian. La sdang da ka nguh ka dem na ki bakhraw batri ka raid bad bud ka jingkñia kata da kaba pom ïa kawei ka blang kynthei rong lieh bad kawei ka syiar kynthei. Kane ka jingleh niam ka long shi bynta ban kyrpad na ka lei long raid ba kan ri ban sumar ïa baroh ki khun ki hajar khnang ba kin shait kin khlaiñ kin bha kin miat ka rep ka riang. Naduh la bisi haduh Bhoi Lymbong. Ha ryngkat u khun u hajar jong ka Raid Mylliem. Ha ryngkat u khun u hajar jong ka hima ba hap ha ki. Nang ka khun na ka doh ma phei ko ma long. Nang ka khun na ka doh ma phei ko ni long. Khublei ïa phi baroh ki paralok kiba ju peit ba ju kyrshan ïa ka channel jong ngi U Kynjat Shai. Na ka liang jong ngi mynta ka sngi ngi wanrah ïa ka jingleh niam jong ka Raid Mylliem. Kane ka jingleh niam ka dei kaba ki ju pynlong shisien ha ka shi snem na ka bynta hynriew sngi. Mynta ka sngi ki la sdang ïa kane ka jingleh niam da ka nguh ka dem ïa ka lei long raid. Bad ha kine ki sngi ban wan kan don ruh ka nguh ka dem na ka bynta u suitnia long raid bad kumjuh ïa ka leh niam ban ai ka nguh ka dem na ka bynta u lei Shillong, ki syiem Shillong. Kata kaba ngi ju buh hi ka long ba ngi sdang ha kane ka sngi Ïew Nongkrem. Te ha kane ka sngi kaba mynta ka nguh ka dem ka jong ngi ka dei kyrpang na mynta ka raid ka jong ngi hapoh Raid Mylliem hi baroh kawei ka dei ka ïeng ka kyrkhu ka doh ïa ki khun ki hajar kiba la noh ïa u synñiang u bynhei uba naduh bisi haduh Bhoi Rymbong. Ka rukom pyndep jong ngi ïa kane ka niam ka rukom na mynta ki khun ki hajar hapoh ka raid ki ma ngi ïaid lyngba ki nong ar bynta, lai bynta bad haïew. Ma ban pyndep ïa ka niam ha ka Raid Mylliem ngi don ki san kur ha ryngkat Lundoh. San kur bad Lundoh kan. Te u Lundoh na ka jait Marbaniang. Ban pyndep u Lundoh ban pynbiang ban pynbit kum nongpynbiang nongpynbit. Dei ngi la ïaid ryngkat ryngkat pat ha u san kur 11 kur. Ym dei ba ngi ïaid tang ngi tang ka niam kam dei tang jong ngi u san kur. Dei ngi ong ha ryngkat u san kur 11 kur. Ïa ryngkat ki khun ki hajar. Ngi ïa jingbatai lyngkot jong ngi haba ïadei bad kane ka niam. Ki ong ka Mawnarian. Ba ngin kyrkhu ngin kyrdoh ïa phi ka mei nong. Na kane ka paki ka dulan ka jong phi. Kaba don ha ka long ko long ka jait Nongkhlaw. Nga la mih bteng na kitai ka long. Kaba don ha kane. Phin da sngew, phin da sngap, phin da kit, phin da bah. Ha ka sngi kaba bud ka don sa ka jingleh niam ha kajuh hi ka jaka, kata ha ka shnong Mawnarian bad kane ka dei ka nguh ka dem ïa u suitnia long raid da kaba ki ai nguh da u sniang ïong. Ki ngeit ba u suitnia long raid u long kum u kñi ïa ka Raid Mylliem u ban da ban sumar ïa ka raid. Hadien kane bud sa ka jingïalum lang jong u khun u hajar ban ïa bam ïa ka ja ba la shet bha ba ka doh sniang. Ha ka sngi kaba lai la pynlong ïa ka jingkiew sha u lum Shillong ban ai ka nguh ka dem ïa u lei Shillong, u syiem Shillong, bad la ai ka nguh ka dem da kaba ai ïa uwei u syiar shynrang bad uwei u blang shynrang. Ïa u lei Shillong, syiem Shillong la nguh la dem khnang un ri un dup, un sumar sukher ïa ka raid ka hima ka briew Hynñiewtrep baroh kawei. Ha ki lai sngi lynter kane ka raid ka ju pynlong da ka jingshad lehniam tynrai lane ka shad lehniam ha madan kaba don ha ka shnong Mawnarian. Kane ka jinglehniam ka dei kaba la ju pyndep da ki san kur 11 kur ka Raid Mylliem kaba la ju leh da u ñi u kong naduh ki por hyndai hynthai. Khublei shibun ïa phi baroh bad ngi pdiang sngewbha sa shisien pat ha kane ka jingleh niam jong ka Raid Mylliem. Mynta ka sngi nga don hapoh ka shnong Mawnarian ban sakhi ïa kane ka jingleh niam kaba khatduh jong ka Raid Mylliem. Bad kane ka jingleh niam ka la sdang naduh ka 19 tarik. Bad mynta ka sngi ka dei ka sngi kaba khatduh ha kaba ki la pynlong ïa ka jingshad tynrai bad kumjuh kan don ruh kata ka nguh ka dem ïa ki lyngdoh. Te ban sakhi ïa kane, dang ïaineh ha kane ka video. kane ka niam ka Raid Mylliem Mylliem la pyndep da ngi u Sankur Kharbeikur ha ryngkat Lyngdoh. Kane ka niam ka jong ngi ka long kaba ngi ju pyndep man la u snem ban ainguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw kaba nyngkong. Te ngi don ha ki lai bynta ki niam. Ka niam kaba sdang kaba nyngkong eh kumba ong ai phi mynne ka dei kaba ngi pyndep ban ainguh aidem ïa ka Mei Longraid, ka Lei Longraid, ka Blei kaba peit ïa ki raid ki hima jong ngi. Nangta sa u Suidnia ba long u kñi, u nongri u nongdup ïa ka khyndew ïa ka shyiap, u nongpeit u nongda. Te nangta ngi kiew top top ha lum Shillong pat de ban ainguh ïa u Lei Shillong, u Syiem Shillong. Te ka wan sa kane ka sngi kaba mynta, ka sngi kaba ngi pyndep ïa ka shad ka kmen ban pynpaw ka jingsngewnguh ka jingsngewkmen ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ba u la don ryngkat bad ngi. Kane ka shad niam kam dei ka shad rong. Te ha ka shad niam shisha ngi shad bad ki rang sotti bad ki thei sotti. Te kaba pyndep kane ka shad niam ngi hap ban pyndep lai sien ka shad. Namar ki sien ba la sdang te kane ka shad niam kam ïapher kan bad ka shad rong. Kane ka jingsdang leh niam mynta ka sngi ngi pynkut da kaba ngi nguh ïa u Lyngdoh bad ïa Lyngdoh Sad. Bad ïa kata ka bynta la shimti da Myntri Kharkongor bad Myntri Nongkhlaw ban pyndep ka shad ka kmen, nangta ngi ai ka nguh ka dem ïa u Lyngdoh uba la pynbiang la pynbit ban pynïaid beit ïa ki niam ka rukom kum la seng la buh da u Nyngkong.